Jingpyntrei ke skul pule Polytechnic ke badan hak shnong mawrusyiar Nongstoin kala Shu Sahkut no mentala Shisnem tam na kadau ke jingleh ke sorkar ban siew thikna contractor kiba pyntrei ke building jong katei ke skul. Kawai ke ba ni susi kum kitrai ke jaka bat ke shnong susi na marba hadu mynta ke long ba kani ke Jingpyntrei ke sa du na mar kata ikat ya ke sorkar ba kan subha ya kaban pedlem ya kani jaka kumba kitrai kendau kila ai subha ya kani ke jaka na ka banta ki khun ki ti ki jongi hi mdai tang ki khun ki ti jongi rei wat ya ka west si hill brokwe lane na sabar jongka sorkar mekhaliaru ki bawan pule lesei kinwan hangne hapo jong kani ka skul hangne ha mawrusyiar Nongstoin west si hill Uba es Prelington Dakar ubalong usodar shnong mawrusyiar urangba ubala ais ngo baharu ye katei ke jaka shaka sorkar ulong banadu snem balala ki arngur ki contractor ki pyntrei katei ke building kila sange barkar kum ke jingyo jingtep jong u na kaliang ke sorkar ke khlam siew thikna ke pisa shaki ulong bana ka praklun riulak tam ka jingmang tingka balamang bantei ye katei ke skul ki contractor kila nang sei na plamar arklur ban shnai ke building bar ke sorkar par kala shunang siew ke running bill shaki marsau pholang Hadian ke jinghang dam house nem arja arpo kinong trei kila sange no hadu menta. Ulong ru ba ke jing sange kala bande na ka khangdam na mar kinong trei ru ki de ki bara shabar ka Nongstoin. Hindre uong ba kadau ba kong san hi ke de ke jingleh sting ka sorkar. Ya kani ke Jingpyntrei kila pen sange ha kani ke snem hajar arpo. Baka ke ka dau trai ba pelong kin sange no. Ya ka dau ngimtip ke ka dau le se kidang. Bat ka sorkar lo se kampat siew ya kani pisa ngma ban tip ndai ki sudon bagi ong bagi la ai adban khendiat kumba sau pulak way contractor sembat kila ai kata Laban pinpau hangni ba ke jing thmu bante ye kani ka skul ka de na ru ka por jong ka sorkar congress Hadian baka sorkar klawat jaka na kaliang uba Prelington Dakar usodar ula ais ngo bhai katei ke jaka house nem arja khatlai bala deb ru ka survey house nem arja khat saw la lum dorbar bar hadian bla minjur lang ringkat bak thana revenue ka sorkar kla minjur ban mang tingka hadu praklur tam tingka ye ke Jingpyntrei la IT ki arngut ki contractor bat belas dang ban pyntrei nadu ka snem arja khat khandai ka sorkar ka kwa yang i ba kan thungkam ya kita ki ba IA ya kata khandau de nama kata ya kani usodar es Prelington ulalum ya ka extremity bat ulalum ru ya ka dorbar ha khalai tari ke jong agos hajar khatsau pada din nang ta audisi es khalongdo ula tho sya ka sorkar Siew principal jong ka education department jong ka Selong. Bat hadin kata kila wan ya ke ban theu ban wo. Bat din kata ki siem bagani ki jaka kalong ka babiang baha ban tei nam ta ka skul Polytechnic nagbra ban pule ya ki khna ba pule ki engineer. De nama kata da kila dep ban survey la dep akwar ya kani ke jaka bat ka shnong mawrusyiar bat kini ki try khendau kila late ya ka ban register hapo DC office ya kani ka khendau pada din kata kila pan sanction ya kani ka khendau ba praklur hendrulak tam kata kalong bakila kila sanction bat jagani haga snem arja khat khandai kila sanction bat kila khot tandar ya kani ka skul